dan bak ban jam no mo ni ke jing bha no sip kat phi te phio kat ya ne ka kam ni ke jing dan bak kat phi te phio kat im new breu kini ki long ki kentie ni ki bon sin ngi kum ki breu ngi kren Henry ka jingkali ka long hato ka dei rukam ne em ngi kum ki bangai ban kren ya kita ki kentien ban ong bhabok le ne bha no sip tadeng ta ka ktin ka jong blai ka ong ba u blai ulong persha ya no breu u ba ai buram ya ka bok ba ya ka no sip mar ka ktin ka jong blai ka ong kum ta rangi puli na ka kitab ka jong u Isaiah ka long ban repusan ka ktin jong blai ka ong kum ne Henry pila ino you try ki baklet you lom ba khot junga ki ba pen kre miet ya ka bok bat ki ba pen dap ka wan bala khle ya ka no sip tingan tho no sip ya pi da ka white lam bat aba pi sa dem ngon baro haga jing peniap namar habanga ngala khot phimshim la pai ktin habanga la kren phimshim la pen sngo Henry pila le ya ka ta ka ba sne wa khmat jonga bat pila jiet ya ka ta ka ba ngam shem sngo bha ublei shem sngo bha da pi ai buram ya ka bok bat ya ka no sip lani ban bu ya ka bok ba ka no sip akhmat ban ong ba ka de ka bok ban pen khia ya phi ne ka de ka no sip ban yo ya ka ke ba bha ha ka jing em ka jong phi ta ding ta kum ki bangai ngi ha ban pen kala no ne ka rukom kren bangim dei ban ong bha bok ne bha no sip le si pili ya kendo iki bapang phi dei ban ong dei shu dan bok ban khia no ne ban jam no phi ong ngi nget bo train pen khia ai phi ngi kermen bo trai un le ka kamba ka jing em ka jong phi Pi bo ya ka kerteng ke jong try. Pi bo ya ka kerteng u Jisu pen khia ai pi pin ong kum ta. But let's see pi la pas ne pi yo ino ka kam ka ba best ka kam ka ba long jinger khum dei pi ong ni ba no sip ban yo. Ndai pi ong nga ai ngo yu blai. Pa pi la yo ene ka kam. Le nga ai ngo yu blai. Ba nga yo ya ka ne ka tai ha ka jing em. Pi yo ka kali pi yo ya kano. But kam tam pi mo nga ba no sip ba nga yo jing pen em. Pi ong nga ai ngo yu blai ba nga la yo ka jing pen em. Tadai kum ta kum ki bangai ngi haban pen kala no gene gar kum kran ga jingi mdei bangi ai nam ngi ai buram shika bok no sep andre bangi ai nam ngi ai buram be tang show try utrai jingi u Jesus Christ kan ka tin ga jong blai ka ong proverb ka balai ka khot ban riu ka ong kum ni ka tin ga jong blai halakilenti baro to playa u te un pen bet ye kilenti ya jong me ta ka dei ka ta ka proverb lai en riu ka ong haki eke baro acknowledge bau de utrai ba ka tin ga jong blai ka ong haki eke baro pin ai ngo ka new try Namar ka ni ka man ka jong tra ha Chris Jesus shafi ong ka tin ka jong blai ka Stephen ng Thessaloniki na basan de khot ka ba khat pra hagi ki baro to ai ngo yu trai ai ka jingo ta ding ta ba kum ki banget ngi dei ban sange no ban kren ban ai ka nam ka buram na ne ban shania ha ka bok ba ka no sip Tengah nget na duk mta ka sngi pi mong shu bhabok ba phan la di shibun pi ong nget bo jisun ker kui fa shibun ta ka de ka tangi ne dwai ha ne ka sngi ka mamanta hoi kini ka de ka kom kren jungi men shwa ba por bangim pat tip ya Jesus Christ bangim pat tip ye ne ka ktien tan rei na duk mta bangila tip ye ne ka ktien to ai bangin ai ka buram shu trai ki ke baro ka bangile to trai ker kui fi ngi ne dwai ka ne ka por ka mamanta Try nga dwai ka sngi ka mamanta ko try. Na day me ko try ba kerku, ba day me ko try ba penim, ba day me ko try ba le ki kamba ga jim ga jongi, ba try ngi don ka jinget ame, ngi don ka jinkermen hame, ba try oi ha ka ta ka bok ba ka no sip. Try nga dwai nga kerku ni ki kon ge jame. Man ai bor ki bakin kan mau ko try. Bakin ai buram shu i ka no sip. Bakin ai buram shu i ta ka bok. Ndai bakin ai buram be tang shame ko try. Bakin nget bi tang hame ko try shu ha ka bok na ne ka no sip. Ba nga dwai nga de kerku ni ki kon ge jame. Dom ta sngi men pen kalai kar kom kren ke jongki bagi eki baro bagi kin ply ame kin acknowledge me go try ba begin aingo aki eki baro ya me try nga dwai nga kar khu ye kin ki khon ke jame ablai wei ko kanrat ai begin ang san na ke tin ke jame kin kren kum ba me mon ye ki bakin kren kin nget kum ba me mon ye ki baki kin nget bakin ya na ke jinget na ka bor na ka buram ru shika buram men pen kala ne pen kala dur ye karom kren kar kom jingem ke chuki hala ski na ka buram shika buram ka buram ngi ai shme try ka tengi jong Jesus nom penem amen but amen try ker khu fi ko le shibun amen